Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyait sings aim habaya keren berkilat pathai Kubor ulaong hadin ke Kubor kabalami hagawai ni kikot Kubor hapok ke jela hagabana kaliang undang elam kaliang persya hapok ke yang darbar tawan jong ke council ubak Tito Star Welkan ubalong ru UMDC na Sora constituency ubala penpau ya kejing persya halor kejing penjelan ya kasamai terekam jong ki arteliki council ki bakinthom ya ke KHADC bat ke JHADC na kaliang CEM mula ong bana kaliang jong don ai ban kintho halor ke jingkren jong uba titos Henry kum ke council ke buram nya ke rai jong ke kinhon menteri ke sorkar bat ke jing bishar jong ke yeng kashari ke Meghalaya High Court ke balakot ya ke jing pensngola arsin na ka daw ke read petition jong ki bre ke bala ujor bat na kaliang uba penyat ula pensngo ya ki ba persya da ka ba ong bala da kim sngo ya hab ya karai ka bala shim de ka kinhon menteri kan bha bakin no ya ka kam jongki kum ki MDC lada ki kwa ban penlong kloy ya ki election Ibadan ru ki Kubor ki bami National Times ba leader of opposition iba Tito Starwell Khan MDC na po Sora ila penpau ke jing persya hoi ya ke jingkran jung i ngam don ni ai ban kentho Henry na kaliang ke jung i ngi burom ya kara jong ka cabinet ngi burom ru ya ke jing shim mukot duma jong ka ying bishar badun burom jong ka high court ka bala hot hearing la arsin na ka daw jong ka read petition ka ba haka arpunyo torik kila file te ngasudan benong tang ka wei ba lada kim yahap let's say kini ki rai ki bami dangshen habe di penjalan ya ka samoi terekam jong ka KHDC na so ban kentu kan ya kita ki MDC ba kan bah bakin resign let's say lada ki kwa ban long no kata election ki jong ki te tang ita nga sudan ban ong habe di bakani